Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha penat kam da ka Oswell Soup hila banyo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra ka Dr. Amprin Lingdo ka balong ka menteri jong ka sarkar jilla ka bapet ya ka trat ka koi ka khia ha ka khat khandai trik ujliu arhazar arpulai kala kula rakhmat kinongelam jong ka Nyautrap Youth Council West Khasi Hills District bakan salet jurip hidalade ha ka arpun trik ujliu arhazar arpulai yak jaka ajing sumar gi badan hapo upul usam jong ka West Khasi Hills District kani ka jingkular jong ka menteri ka long hadien ba ka Nyautrap Youth Council hapo ka jingelam jong president ka seng uba lumlang khas imli kala pensngau ya ka jing bambyang jong ka Nongstown Maternity and Child Health Hospital ki jingduna hapo ka Nongstown Civil Hospital ki PHC bat ki CHC bat ka jingduna jong ki staff nurse Nongstown West Khasi Hills kala kendo yang mene ka sni but nilai syong hilawan ra kumba dai teli ki point sakmat jonga but ha kata ka jing ya keren jonga but ki nala ai ki kata ka kular bangan let support Nongstown la singing kong na do spo buje men stem ngan let jurip shaki jaka suman ngan ya kendo ru ya ki officers ki prepare na ka agriculture department ban ngin ya le ban pet baki tu ki points na ki mat ki bapenpau da ki HYC ki badon kampan pen hado kat no ngila ban pentrekam kat no jemploy ngila ban le mat kum no ngila ban penbet dot ya ki ne ki lat ai jing sumar kani ka sarkar ka don ka jing thmu ka bas khem bakan ya chakman bakan penklan don ya kita ki institutions jong ki badon ha keleng jong ka jala ka jongi ban ha ka jing ya kendo jong nga bat ki ngayo i bakadon ka jing ang nod ka bakraw bat rengkat bat kini ki seng bahalang baro ngi rukum ka sarkar ngi don ka jing ang nod ka bakraw man le ya kanu ka ban pentay ka ban penbha bat ngan treshitom man pet bangala ban ai dot ikita ki jubab ngandala ya kendo iki Nongstown ha kasngin kong kabangwan kani kapor bang ta khat khandai jarik jung panai jun arja apply nak liang jungi HYC West Khasi District ngile kendu ya i Dr. Amprin Lingdo dei health minister namta ki jingdon kam kabit kabyang jong ki pajpa jong West Khasi District nak liang jungi kaseng hoj laringi phai ka district ka district ka bala rim tam nadu aku patrik Oktober khat khandai spa nyepundru ke bala seng ke bala penlong ya ka district ke jongi ke bangila kenjo menta sapundru senem tam rei larangi phai ya ka roi kapar ya ka jing kham tam ya ka koi ka khia kadang duna sibut ne kumta nak liang ka jongi kumba penken mau ke SWC kala dawa ya gini nadu ka senam arja khatnyo ke bangila ya kejat nadu nanosen hadu shalong sai bubun nak deng pi kenal kata hadu prap nai kilometer ngai ki ya kijat nam tagi jingduna jaga West Khasi District kumta kani kapor ka benta ka baningkong ka bangiwan long ka jingken re ki bapang khlai hapo jaga West Khasi District long la palat ki hajar ngut ki breu re ngi padon ya ka dialysis center di kumta ngiwan hang ni ban kerpat ya ka sarkar lengba i doktor ba ka de bandon no ka dialysis center nomor ngi ki produk operasnam ki jongi ki hapuan hadu asilong banwan le dialysis hadu sansin rusin si penai ka jingjengai don ki balami palat namo nariang do batna ramprai dei lolong kumbasis pak 1 kilometer rei ki yaj bet hadu menta dasi kani ka dei ka kawai nap deng ki benta ka bas yui bengi studio ki kani ka benta ka jing lut
kejeng lutsan ki parada Islam jungi kum tangi kerpat i ban bu no ka dialysis kum tan nagaliang jungi la keluar ben simkia nanta sakawai ke bentak ke paar kum bangi i haki press ki media haki ni ki menai ki beladep riau beladep kejeng ya thnam hapo west kasil district kejeng mi khubor kejeng syara no i kitiar naga MCH lani ka maternity child hospital na non stoin sama kurban jadi nagaliang jungi ngiwan pan jeng saya kan ni bentar nagaliang jungi gila wan ru hang ni tanggata handai ya kan ni ke MCH hanon stoin la deptrai nadu arja khatra handai hadu menta syam lala ban penurong ban plino ya kan ni bentar jadi nagaliang doktor ilong doktor prin ilong ba inang ra ya kitiar nomor ba kim padon ni giman pawar kim parla sanction ni giman pawar kinang ra sya mukurwan nomor ladon kam handai nagaliang jungi kaseng gerpat ya i ba andai ban ai bijli no ikhtiar ke bara bat kumju ru nagaliang jongi ngi kerpar ye i bade ban prino ya ka MCS ka badan hapo noston kumta ka ban long ka jing ke khu ye ki long mi ber khna kumta nagaliang jongi ila kular ba khnang ban ya sai ni ke baro ki bangi dawa inwan ban yu kijat haka atndu tarik jong ni unai ba menta arja apply inwan hanoston ban ya keren ban pek lagi barok ke jingduna ke ban ngi ikum keseng ngila dawa nanta susu nagaliang jongi ikum keseng ngi phai saka civil hospital noston kumba ngilaong ke distrik ke bala sapun rusnem ndai ngim sipang lapadon kita ki babit babiang dikum ta nagaliang jongi lawan terpan ke jingduna ginos ke jingduna ki doktor spesialis ke jingduna ki staff war kumju ki wei ke jing bomdon ICU kat ka civil hospital noston kamdon ka ICU teng ki bapang ke sistem ki yap no amairang yap no kenci marba mdon ICU hapha no silong kumta nagaliang jongi ngila kerpade i ban bu no ka ICU ila kular ban simkhia ya kene ke jing dawa ke jongi tengi le phai hariang do civil hospital ru kebadang supli hakni ki asnam laisnam keberadep kadon sipun ke jing dunang ila kerpade i ilu yang ba insa simkhia ya kene benta larangi phai ya ke PSC hapo jong west kasil district gilai i ya jing syalek silian khmat ke jongi larangi phai ha is kasil district ha west but ha is jantia larangi phai sha is but not but west garohil district ki haki PSC ki dan arti ki sanction post MBBS M and HO handai hapo jong west kasil dan tangwei dok dan tangwei bu doktor lane bu MBBS MHO tikum tan nagaliang ke jongi kerpade i bai de bandon pura ki staff nos bat ki doktor arngut haman ke PSC ya kan ni nagaliang jongi ila simkhia sakawai ke bentan nagaliang jongi kum kaseng nomor ngiwan ra sibun kimat nam taga dongkat han nam taga nongken jang PSC ka ba la syakri kum ka sub center lajan 10,000 tam ki bru tikum ta la ngi hakini ki benai beladep haka khatlai trik kelalengkot arja apply lengba i XMRI ba max 9% nagaliang jongi ila pli monong rim ban penkiu kedan no syaka PSC ya kani ka sub sentar hanong kenjang de kumta nagaliang jongi kum keseng hadin pangila budin la san penai 4 ai ka wok dal ban trai 4 ai kinuk nu 4 sanction ya ki manpower de nagaliang jongi ka ba wat monong rim bala pli ha tu ka sengiru ki dekat ke jongi la le jongi bomdon syu monong rim lu de ngimtip udon sanu rai nagaliang jongi ko ba ka kam kan yai baik bagi ki ba ngidawan nagaliang kaseng ki de ban urlong ba nagaliang jongi ru ya kani la sim khia nata sa laitri ki primary health center PSC ngidawa ban penkiu no syaka CSC kata kadai ka ramprai nomor kala jengai palat hadu no soin ka mau bat ka nonglang bagi dia ban penkiu no kerdan no naka CSC naka PSC syaka CSC kita kadai ki benta bat ka benta ka bak hadu gila dawa badai ban penkiu kerdan no katkum ka jing yai ka por ka jing do bun briu deban penkiu kerdan no syaka PSC ya ki sub center kata kadai ka we de malangguna baar ka de kersai ka balai ka de umdang ka basau ka de senjuli ka basan ka de umyap ban penkiu kerdan no nak sub center syaka PSC tinagaliang jong i doktor isungu sibun i ila sngap ya kejing kerpat kejongi bat ilong ba insai kendu yang i haka atndu terik ba insawan hanosoi bangin ya keren punya ya kejing don kam jong ka west kasil district Kuala Sibun